ya ro ya utrai ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ kai ku belai ya pi baro papindup don barabor ha ka jingit ka jingkoi jingkia bad ka jingkumen ka badap da ka bor jungmen siam bakui ngila jan ya ka jingra ke ya ka sngi borom Pentecost ngila po ya ka sngi ka ba arpo Henry but minda kalade ka por jongi banam pen kre kam sherhem kito ke bam bat stang sngoba stang banduai jur duai sherhem da u rosary jongomen siam bakuit ka badon ha kane ka video ki but pin salam hang do hi lada pil wad ya ka vi ya ka jing duai ka bangilapu kot vere ki parlo jambiru pen priangru shakiveru ai bakin nam pen kare om detang manga marwe ngade ben yo jim pensle ya baro shing shisem ya baro ki marjan marpa badia ki priyo ki bangam bat ya jan ngim bat ya toru aba baro ki rika sigel slap daga boro men siam bakuit kandon ke jing suk ke jing yatale bat ke jing in iwei pa inum don chu nong shun hapadeng jungi barong in long paralog baro bangin long ki baya traila bat barong in nang yai Christian iwei pa daga jing duwai ke jungi hagene ka sngi jong ka jimpen kare ngako ban yalam ya pisha ka gospel jong ya anis ka bakat sao kat Henryu gospel jong ya anis ka bakat sao kat Henryu ngapan na upa badun ai happy uwe pat unong pentengen umensiam ka jing shisha uban iaisa batpi junom hangning idon kamban pe ujisu udang kular ia umensiam bakoi bad hangni ujisu ujar kerteng ya umensiam bakoi nong pentengen ladanga keli yapi kaya ka kerteng jong umensiam bakoi don born gi kerteng don gi baong umensiam bakoi kalong kum ka kinjat ding don gi baong umensiam bakoi long ka ler don gi baong umensiam bakoi kalong ka don gi baong umensiam bakoi kalong ka piniang pa pensle don gi baong umensiam bakoi long ka bor umensiam bakoi udon born gi kerteng nila banong kane kade ka divine flexibility namar nila banong kane divine flexibility kabamot ka jinglang ubale kadon bun ki dar dur ka dar ubale ula ban shim kino ki dur ka dar banwan pau hangi ngimla ban shempang haba wan hangi ngin so to plank kade ka jingdon jong ubale tenakata kada minta ujisu ula penyutu yagi ya umen siam bakuit kumunong pentengen bad ulang nong pentengen bad ulang ka jing shisha haba mano ba yang nakabenda ka jing shisha ha ka jingim jongi kilong ki badap da ka boro men siam bakuit lada mano ba kendai de ka jing shisha ha ka jingim jongi bangi kendai ban long ka sakki nakabenda ka jing shisha ni kendai de ka jing don jong men siam bakuit hapo jongi habangi tok habangi keren lamler habangi pengat yano da ka jingkaren kana kaba pensniu yakiwe ngidang yang percaya kene ka jing shisha habang yang percaya ka jing shisha ni yang percaya umen siam bakuit unong pentengen kaba ujisu ulakular na gabenda jongi mano bakular mano ban pan ujisu un sopan ujisu un pan ha upa ujisu pan ha upa padupa unai hangi nong pentengen kabamot habangi don jing sausi habangi sngaukot lad habangi kusalai mensiam unsa wan pentengen hapo jongi pentengen ha ka mensiam jongi pentengen ha ka jimo jembarka jongi ulaban pentengen ya ka met ka pa jongi mensiam bakoit
ulaban pentengan yagi umen siam bakut udon ka bor halo jongi bat kae ka jingtumu kabada ka ba ujisun panna upa baun yaisa shijunom bani umen siam bakut unwan shangi omde ben sa shipor arpor Henry ublay win ay lut pura yaka sab kapang yaka bor jongo bangin dup don barabor badu men siam bakuit minta kasngi ngadon badu men siam bakuit la shai ngam don badu men siam bakuit hatong ilaban ong kumne hatang ilaban nim kumne em shisin men siam bakuit udon hangi kabamut udon hamal la ka por ha ka jingim jongi nangda shushu ko himmen ko para haba ujisu kularu mensiam bakuit pedon kamru ban peit yak dakot shwa yakane hadin yakaneru namaru jisu shwa bawin ong ngampan na upa paduna yapi we padu nong pentengen jisu la ongkum no ula ong lada pi dianga kabamot ban bandu pediang ya uni unong pentengen ngidon kamban le ayu ngideban id ya ujisu kalam jingidu jisu katong ilaban pan ya umen siam bakuit ngimla kada kabamot ngadeban itu ya ujisu ngadeban lomba jan badu jisu ngadeban long kongo ya ujisu kumba ujisu nga lada pi id ya nga to sumar ya ki hukum janga kabamot dan artali ki kamban le ngadeban yidia ujisu bad ka jingi jonga kadeban paw da kaba kongu sumaria ka hukum jong ladangam treban sumari ke hukum jong oble ni ngalong kristan henrengam treshu ya ka jingi ka jong ujisu te pinum don satya umen sem bakuit apo jong pion ngade kristan henre kalang ka ba ban kongu ya ke baro baula hikai Manobalaban lay chingya seng man gapor manobalaban lay plapop manobalaban lay pla hawulindo ulong ubri kumbanga te ngam kongo yakine baro te kabamod pimdon jingi habang adon jingi dia ujisu ngalong uba kongo yaka jingi kai jang balang yaka hukum jang balang yaka jingi kai kabawan syanga nakipo syakipor nak doctrinal teaching ya ke jingi kai ka ba kongsan jang ka balang katolik kine barangan komu lam kum tangan ongum no ngam laban pediang ya kine ke jingi kai jang ka balang baro mano bahi kai kide ki jingi kai jang ki bruyu ladang istang banong kide ki bruyu ki bahi kai ngila bakala namarom don kano ka jingi kai ha ka balang katolik ka bawan na ki bruyu Baro ke jingi kai janga balang katolik kawan na ka jing persad janga men siam bakuit tina kata kadau jisua ladapi idianga to sumari ki hukum habang istang ban idia jisu bat sumari ki hukum un sapan na upa kabamut udang peit yangi manoba sumari ki hukum to haba kadbang ilam penkre nakabenda umen siam bakuit nakabenda ka jimpen sule nakabenda ka sngi borom pentakos kaya ka bang ade ben peit ha ka jingim jonga hadukat no nga idia ka hukum jongo bele hadukat no nga sumari ka hukum jongo bele hadukat no nga idia ujisu hadukat no nga kolai men shashitom nakabenda ujisu hadukat no nga laban idia ka dimpana bakui habanga nga idia ujisu nga idru ha ka ju ka por ya ka dimpana Don bon ki bri kis autonat ban tang dimpana don bon ki bri kis autonat ban pentang ek dimpana ha ka kali jompi don bon ki bri kis autonat ban bu ya ka dimpana ha ka ying jompi Henry hato kata ka jinglai jompi ka wan na marba pi ish sha yau jisu ne pisno hoi ladanga bu dimpana ka don ka jingya da yanga tang ka prosperity gospel banyo jimman toy shi porar por ngalay yakine baro ngalaya ka dimpana krambanga tiying ngade ban ngawtu kaye ka jingmut janga jinglay janga kaye ka jingmut janga jingriyu belai janga bale ngalong riyu belai bale ngatuwai bale ngade leya ka di dak dimpana namar bale ngakwa ban penpau hau jisu ngai dia me ko jisu nadu ka donu janga
ngakongu ya ka hukum jame ngan sumari ka hukum jame de lemba kane ngan yo kenjo ya ka bane te de ya kum kini ki brio kin yo ya ka bor jang men siam bakoi sisin bangi don men siam bakoi ngin sa yo jing tengen barabar nginum ngau kosalaishu nginum tengshu nginum marta tenshu namarutrai un sayalam lendi yangi nakiposha kipor nama ka jingkular kalong omdai shipor henre shijunam ka jingdon jangamen siam bakoit hapo janga bad jumpi kalong nakabenda shijunam bad un salong uparalo pajanjongi mapentengen ukran badngi un penshayangi un pensnoto yangi ya kajing shisha ko himen ko bara tolong bakaloy ban sumari ko hukum tolong bakaloy ban shanya ujisu ba undupan nakabenda jongi na upa ya umen siyang bakui tonginang kaprip ilaki kamatuway nakabenda kajing wan kya jongamen siyang bakui ko try jisu ngis ngongo yame nakabenda ka kajing kular ka jome ngis ngongo yame nakabenda ka jingkula jungunong pentengen pad melakular yang ibendu panna upa padundu pa ya unong pentengen ya umensiam jangka jing shisha bansa shijunong badgi karko kardo pad penslay yang iwe paiwe ha kene ka jimpen kray jangi bangilong kibadap da ka bor jang mensiam bakui amen ublay badon bor baroin karko yapi upa badukon bado mensiam bakui amen